u comedy bad u YouTuber ba pawnam hapoh Bihar u la shah kem ha ki pulit jong ka jylla UP ha ka miet jong ka sngi Saitjaiñ ha ka thaiñ Anisabad jong ka nongbah Patna, hadien ka jingujor halor ka jingdonkti jong u ban leh bejot bad pynkylla niam jubor ïa kawei ka samla kaba dei ka samla jong u. Katkum ka jingujor, ka samla jong u ka la kynnoh ba u Miraj u la buhrieh ïa ka jingshisha ba u la leh bejot ha ka por ba dang don jingïadei bad ka, la kumba ar snem shiteng mynshuwa. Ka la kynnoh ruh ba u la pyndih da ki jingdih ba long drok bad u la leh bejot ïa ka ha ka por ba kam tip briew shuh. Ym tang kata, ka la kynnoh ruh ba u la pynbor ïa ka ban pynduh khun ha ka por ba ka la pun khun, ban pynbor ïa ka ban pynkylla ruh ïa ka niam bad ka rukom bam jong ka. Ka la ïathuh ruh ba u Miraj u la shim bun ka pisa na ka na bynta ban pynneh ka jingïadei bad kiwei pat ki kynthei. Une u YouTuber ba pawnam na Bihar, uba wan na Sahebganj Block jong ka district Muzaffarpur, u la shah kem katba u thmu ban rung ha kawei ka kali SUV hadien ba u la mih na ka ïing jong u paralok jong u hapoh Anisabad. Ki pulit ki la kem ruh ïa u paralok ba ïatreilang bad ka kynhun jong u. Hadien kata, ki pulit ka UP ki la rah ïa u Miraj ha ka transit remand sha ka jaka jong ki ban pynlong ka jingtohkit kaba bniah. Ki pulit ki dang tohkit ïa u Miraj ha kaba ïadei bad ka jingshah kynnoh bad ki la pynthikna ba ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Une u YouTuber ba bna nam hapoh Bihar, uba la don palat ïa ka 10 million ngut ki subscriber hapoh YouTube bad palat 7 million ngut ki follower hapoh Instagram.